Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ubak Michael Carcentio, ubala syak penduk tiket harga BGP, buat ubalami banyak kun kumukurtong independen, na North Shillong constituency harga New Trik Rempang Arajar Arpulai, ula tap kerteng ban aireng, syaka election jog yang dorbar tauan ke ban selong harga Arp New Trik Rempang Arajar Arpulai. Harga jengkran bikilat petai kubur, ubak Michael Carcentio ula kerpa di kipaj ba nong tap vote, jog North Shillong constituency, bakin ai jing seneng ya BGP harga ni kekenti. Ban harga ju kapur ula kenturu iki paj ba nong tap bot. Bakin island no ya ki samlarang ba ki bala biang ke kerdan ban long ki nong mikmat. Rai ka pertai ki baro ya ka jing sa le ben ke jonga. Nala tray sistem na mentaka party. Nala tray mentang la long party ubriu ba tray na mentaka party nga klempet na ka party. Nala ne adin ka jing ram ke jonga na pomsling constituency. Ngala tray omtang ha ka 17 north constituency ndray ngala yarap kat bangala akiwi-wiki konstituensi ru kuma kumu samlau betresit ham na mentaka ni ke party. Lada kani ke jing sha lebeng ke jonga ka jakum ni nga ayu paiba jong ke 17 north unrai hi haganu gurukom baun penpai ke jubab syakani ke party. Ya kata ngamla ban komen menta ndray kumbang la ong haki media ki prepare nidon ini chairman jong ke disciplinary committee hang ni ngakwa ban sepentip paiba ngaklem that lani ngaklem sei madan ya kani syaka media ya kani ka scam ke jongi kani ka scam namar ka party ka yang ha ka balong corruption free na kata ka daw ngala grand ya kani ha ka close door meeting jong ka party ka bamut ka de ka state executive committee ka ka highest body bat ngala ha ki por na du usnam arajar ka khandai labun ki media labun ki bri ki bala thong ya bangangan sei madan ya kani ka scam ndrai ngaklem le ya kata ngala submit lot ya ki proof ki evidence ya ka disciplinary committee but ka disciplinary committee kala ay ka report but ka report ka bakai kala mention kuma fila i public mano balale kumno but yang akila pelai ndai ka basungsi kalong ba hadin ka jing tray sitam ka jongi hadin ka jing angnut ka jong kinong kersan ka jongi bagin yo ya ka tiket ki pendo ya ka tiket kat kum ka jing i bar ka jing tho ka kubor ka dai na ka daw ba ngala sei madan ya kani ka kam bamsap ka badan apa ka party nadi ubrio batray na po madan ngala tray ni upaj ba nadu kupor ka ba gadan kasaw ka siang hagani ka election ka badan menta kimi ki kertong ki prepare ki bahadir ka jing song thak ka jong ki kimi saka jindi jong ka politics kumnu ki brio ki bala pha dak sarkar ban song thak menta ki dang mi saban rumbiang sakawe ka profession ngakwa ban kerpat ya ki nong kersan jong ka 17 not bakin ailat no ya ki samla ki bladon ke jingnang ke jing start ki bawan na kalong yeng ka bajenjar ka baduk bat ki batray sitom ki ban poi hadu kani ka kerdan menta ai ki kalat bangin yakran hapo assembly nga ngayeng hangni banganlong kasur jong ki brio ki bamdon kalat ban yakran kani ka jingele election ka jonga kamdei ka bangami tang menta hnriu benai lani lai benai shwa ka kam shwabanya thepbot ngala don bu paj ba apor ba ka jinjar ha katu ko por manu kita ki bele na po 17 not ki bami na mentau paj ba apor ba jinjar klemdon war kinong mikmat ki jungi ki bangila jedru ki shong bek hayeng ngadang don hi bat ka party ngayele independent ka jing don jonga bat kani ka party kala ayanga ka platform bangan rung sa ka politics namnum long kan haram ni kata hendrai ka jing ong ka jonga ka long tang ka way namar ba ngaladon ka jing angnut bangan sakri upaj ba na kata ka daw nga sim ya kani ka step menta lingba ka jing don lang jong iba amartam len perbot iba deiru EMDC ladangi arngot ni trisitom balada kinong krisan ki jongi ki ay ka confidence kumba ki ay menta kasni kumba ki ay kini ki kindiat sni ban ngila yele ban ya rung sa kani ka independent ru adin ka jing consult bat ki adin ki meetings ki babun bat ki hi ki ong ingi watnum shong thai watnum shong watnum kerandian habang ngila don bat pi ka tu ha ka BGP ngindon bat piru da fiele independent